ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Ka Nongpoh Kristmas Committee kala plepad ba ya ka Shyng-Oid jong ukhulung Jisu bat kumjuru ya ki Jingpynriam Itynnad ya ka sor Nongpoh kabalalong ka Pdiang burum ya ka Kristmas bat snem thamai ya kani ka Shyng-Oid bat ka Jingpynriam ya ka sor Nongpoh lawan ban plepad ba do uba Meral Bonds MLA ka Nongpoh constituency kum ukongsan bat la sakhilang ru da ka jingdon lang uba MB Tongper director ka DMR u president ka Nongpoh Christmas Committee uba Donald Rembai u secretary u Plela Tiuso u rangbas nong ka Nongpoh uba S Minsong lembat kiwe ki nong yalam la penpo penpieng ru hakani gasngi da ka jingshim benta kisamla ki longkemi bat ki longkpa hakabala samru da ki jans a chaki babun ki longyeng na ki shnong ki baha bapo kasor Nongpoh